kat kum ga jing thmu ga jing mut ka jongi bangin members ai ga dorkas pan recall biang te na kaliang ga jongu la shim ya ka to ka dorkas bo la ai commitment ba pun point no sidali hapo kini ki sngi te ngin kaliang ga jongi ngila ai por ba ni stayo kaliang jongu to ong la ai ka full commitment ihon ni ka jing ya penbai hỏi xin bà nghỉ lại đơn hàng này lại còn một cái bây đơn tình là cái tiếng gì đó và ai có mình là liên trong chief secretary trong cái member secretary trong cái MSC tình là cái tiếng gì kata một ni là ai por và kin cái kata cái sheet MOUF nhưng cái đó kita ki por bagi là ya bo cái dia ga tip hi hado next week ni ya tip na diang jongki ba jubab baki yo nang te am ye kata ngin se kata kumbang ya haba kadang long 50 ada ki inle na am ngin se kran kan kata kepada ta ba ye ga ras si dang sa klau ni terwade tum long pemla long na kalian juga hari ni si siar si kinle na ta ni ibu baca ta poklut po istayo kamut lada kambiang ka jubab na bro arliang kawai ngin stang sa gejing hi ka baar ta ka high court ka pai bat ka jing ka jing yale klasta pen court hiru bat kumba pilai na ka por ka hitu man sen hi ko ka ong le chakot tengi dale hiru pe tangkan usaha bi de ka reservation ha kan higher studies bangila ile bangi kon bat niyo hiru ka jubab naka gom ta kane ka de ka komitmen na kalian tunggu seng kumbang ila ada claim terusnya wajar pengisi mekanik komitmen gini kon hadu ba kan yo kata ka hok ke jong kita nong song jong ki wajar ki bam not ban res ka voice jong ki khamat ki hespa ki gunda pat ki mafia ki badan sto bat ko wai ru ngakwa ban pha ka khubor che ki ki para do prasnam ki badan hang to po wajar ki bala da ki kendo ban ni para wanam ye teng ni dan hasanda jong ki takan mau paspa ka phau wat numbit namar pilai i umender hi uthe dikilak ni ko ben punjab ya kari khasi kendrei mangi pat ke jaj benriu khasi ben ya sei spa atspa ngi ki khonyo kala bomot e jala ka jong kari lada de ben yada bangi haban jara te ka e ru ni haban yada sha lada kata ka face kum on kenten nang wei lada de ka kti no sensation no like support on behalf jong ki tai ba jong ki biso kum dan jing e try ya ni balik kan don ka jing e ka kandan jing le yu la de ki support makna hang to ru andri ya kata ka rukom long rang ba snong jongki hatu kila bud ya kata senat ko jongki ka jing pha ka jongki hang to ya kitu kinong pungkul mar snong kinong ra dieng rang ra ayu kamdei kila pungken ya ka section life act jong ka GHDC ka bong long ban pungkul mar snong la de pikran pat ya ka meklia police act ru arajar khatwe ka banyo ko ongum no ka ba 61 63 ka ong ba wat ye kilong kemiru lada ki VDP ki lej ban shim ki haban khot ki kilong kemi tenre ye kini pat manto sing balai la amis handle do sundang tab ngin peje kai ga ka jing habakila violet na dong sundang VDP ru umde ban access yang more than 15 kat kum ka condition re hang tu kito hato ki de ki VDP hato kim de ki khna mende heti de ki khna jalaphen ngang de traditional mate hato ngam tip ki hau arhajar san ngang la sai long president jong clear resolution hapor bangandang don ba ko kaseng itip sai ba hang tai kum no bat je gitu hi ke bakrsan ya kata kila adep syata kila syatak da kaspa ka pho balai ba kinur ki brio ban wan terwa da kaspa da pho kat yo presiden jong hito kat kinong yalam jong hito ti kita ilikan dan cing yo ka bas ngo pelar wat gitu ki ba support hang to phimut kitip mo ya ka ai ka to ka meaning ba kira itu pelakon plakat hang to kita wi support nan gitu ki ba kim banai ai kim tip hira kata kaan ke yu tang boong tarong ba snong leit namar ba balai gila sakhi kila wan ki pat ba kita batai bangi hang ne ka song be rong snong kin pendu kini kita henry brok khoi ki kandan hi mentu kasngi da pi ong ka district administration ru kala pen kan an da pi ong yaki rang ba snong yaki nong song snong ba yaki VDP ru brok khoi kila pen kan ya ka tangishim da kalan da kalanti ka jing start bangi nyele syara ka bor ka an henry la ka an kam trikam ngin sapet pat ki wat kilanti ban pen bor yaki da ka wei pat ka liang da kumba ki sentho ni haban keren pat yaki da ka wei ka liang kai